Saungut ki khynnah nak shnong Thadrang ka badan hari boy kila Khlad no nak slapar thei bat kata ka dei hadien bakila sha'ran hakawi ka truk dampa ka badan yu number ML05EC pra saw hanyo kati ka jinja kala jia hanin ka janmiet hakapor henrio ba GAA hakabakati ka dampa kala wana lenti ban wana jawai kadi ka baket i uskum kuran henry habakala poy kati ka shnong kala rat ki khynnah ki badang ya lenti Kibriu ki balasaki ya ketika jinja, kila ong bakadao ke bala pelong ya ketika jinja accident, kadi ba unong nya jong ketika dampa, ula penher setiap pelad ya kakali ke baunya. Ha ketika jinja lai ngut ki khynnah kentei ki bahap ka arta ke bakat kendai kat lai bat kat wisnam, kila Khlad no hasyan, kat ba yui pat i khynnah i badang kat lai ila men saujur, ya ka bala penkit no mar henen di kejan miat syakajaka sumal. Henry hadien pat layo jingtep ba ini i habren ila Khlad no hene kastem. Hakabayadi bat ketika jinja ki pulit kila kem no yu unongnya bat ketika dampa lara no shamaulas nai police outpost.